hadukan ne pheulak donet Lionel Messi hadin ka jingplu dingklau ka basur kai ha Madrid. Ka Presiden jong ka Community of Madrid kata ka Isabel Diaz Ayuso. Hadin ka dingklau ha Madrid ka lapan bana ba Lionel Messi ulenu senyang hadu €100,000 European kersan ia ka jingtai thmai bat ka jingpen bha ia ka thain sera oste hadin ba ka dingklau ka lapam du kumba €100,000 hektar ka khandau. Ladapan kelas ya bisa India kene ke €100,000 kalau kumba €100,000 handai puejar terus pak tengkah. Nalor kene ke jingjia Lionel Messi uleno senyang pisa Rusia ke Red Cross banai jingyarap ki bru bat ki longging ki bal syakta ha ki dingklau bat ha ki wepat ki benta jong ke Spain ha kene ke ayom liur. Lionel Messi uleno senyang ru ya ki ba syakta ha ka jingslei ha Valencia bat ulas senyang ru kumba €100,000 syaka Graham Foundation ha Argentina rengkat bat ki wepat ki projek jingyarap lengbaka foundation jongu. Ulai ka jingyarap ru ya ki ba syakta ha jumai ha Venezuela hak baka kurim jongu ka Antonella Roccosoro kala sim talang. Kane ka pen iba Lionel Messi dei tang urang ya kai football bat tebit. Handrai ulong ru ubri ubadon ka mensim jingyarap bat ubakloi ban kersan ya ki badon kam.